Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kajingbom yo ya kajubab wat hadin kajingwan khang tala ya ka office try kam ka principal Jonka Institute of Hotel Management IHM Maudiang Diang New Shillong kabala yat mentala shitayo tam da ka Khasi Students Union Shillong mi ingi circle halor kajingken no ba ka principal ka institute ka jule bahe bat ka jukren to bat ya kinong tray ka circle ha ka step jong ka life tarik yo yong arajar punriu kala let bani kendu yo Vijay Kumar IAS chairman ka institute habakran sigilat pathai khubor usamla Samuel Kharbani president ka circle ulaong baka principal jo ka college kadang le menti hadu menta wat hadin bakala dep ban khang talaya ka office try kam jongka pat kam sham la ai jubab halor ki shithi ki baka seng kala bo ha ka office try kam jongka nolor kata ulaong ru banaga liang u chairman ulakular ban shimi ki sin jam ki babhatam bat ban benrap balada ka jingkular u chairman kampoi SHA ru ka seng kan sa pat da ki ki sin jam ki bakhamting e nim shem layo ya ka appointment hadu menta pat ka principal jongka HM hadin bagilah khang tala wat ya IHM di hadin ba nilai syong ba dia keren dia perkat lagi ya ka isu gebede ba ka IHM u chairman ula kula rengi ba unshim di senjam ba un pek kai ke badan kam ban solve the problem ko ban solve the problem ko IHM di kaweru ula na kalian jongi ru hadin mengilayo banyak keren tinggilah perkat ba minum abslam ya kan ni bat lada ngimyo jubab nakaliang jong chairman ne nakaliang jong ka administration apo IHM ka sengkan shim di sinjam ba kamting susu ni ya ka bamantang klembu por chairman marki dan shibun ki issues ki ba nilai keren batu di kapor kalong pada bagi Islam nama bagi students ki dan ya exams dia wat hadin kini ki exam ki bagi students ki dan ru ngimi pat baka principal kan chimkia ya kan ki issue dalam chimkia ka ai di kidau ba kumni kumtai tamba kini ki daw ru kilom ki daw bangi asmo nabar kimdi ki daw bakala pen poisingi officially ki daw bangi shi asmo nation ni sitai ka bagi daw kumba chairman ro mentan uang bagi dan kata-kata kami kini kita bagi campaign sing officially yang melak ban accept itu kita malah dah ngila ai ke appointment letter lo ada nombor phone nang tu kalau ada benar contact ban ni man sutu kita ki dah ngila ban compromise kita ki bagi jingat nanti jongka nakaliang jong Vijay Kumar ka ibu penpau ka nakaliang ka jong penpau ba sampai perkat ba kata ka ke jah po HM udang mut ba kita hi kena pulih ki kemen po HM te ngalabatai yo chairman ba lada pikwa bantep bagi kena ki kemen em po HM ya ban kendu ki kena ni lasdang ban kendu ki ni kena na du shwa jong good friday ba hadu mentah ki issues jong HM kim kut shu dilada ngalada principal show chairman balada kwa ban tip bagi kena kemen la ni satisfied ne mi ka education quality apa HM ya ban kili ki kena apa ground om ya ka principal ki issue gidan shibun hama issue lingkong sa kade gijing sabe jong ki 1 minit claim daw jong ki tuki staff ak bagi dang one tray issue sabe bet de dadap nang tabre dan sa student issue ka bahadu thousand page bangin sa forward fi press de issue kum kajing collect ki pisa ki bomde issue ban collect kajing pen phaino ya ka caution money dan ka security deposit kajing bombiang ka bam mistreat jeng ki staff ki student ka ba nim kwa pan ai ha ka impat kwa ban keren ha ka ayu lap thai kubor long kwa ban ya solve swa pat ka principal kini baro kinum ja la da ka principal ka play ka jingkhang jong jing keren kini ki jingjang la so la slam ma i persang baik ban yele ban solve kini ki problems baro hendrai bede hadin isu tu ba kani kampoi SHA likindu principal po bing likindu principal kam don ya po bam don you want next ni bo dah appointment
appointment ru phi kiwi ki office kat ni ki badan ngilalik kum tu la de kim dan next day kila at least kila contact lagi nama kila ai number ki PA la ni officers bade jun ki tambah ki pada kim ka principal hantai pada kadan ke silendat kidan shibun ki dan kamdi kadan kidan shibun ki silendat Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya